Te peit kane ka film ka dei ka film Lyngkar. Te kin sa pyni noh hangne hapoh Byrnihat ha ka 30 tarik. Te peit kine ki dei ki actor mo. Te na pdeng kine ïa no phi ithuh? Kami ithuh ko ïa u de u Paheh hi. Paheh. Bad i Kong Puliaw. Ho, nangta? Nangta tang kitu hi. Tang kitu arngut. Haei phi ithuh ïa ki? Hapoh phone. Hapoh phone. Long ba kumno phi ithuh? Ba nga peit ki serial jong ki. Nga peit serial jong ki. Hooid. Te phi itynnad em ba ki acting ma ki? Hooid, nga itynnad khamtam i Paheh i nang bha ban acting. I nang bha, i Puliaw pat de? I Puliaw ruh i nang bha ban acting. Te kine em, kine ki ong ba, kine kan, kine ki actor, kine mo, ki ong ban wan shane Byrnihat kan la ka, ha ka sngi U Blei. Te phi pat de phi kwah ne em ban ïakynduh ïa ki? Nga kwah bha ban leit peit ki film jong ki, nga kwah ban wan noh kloi kloi. Te phin wan marwei ne phin wan bad no ne? Ngan wan bad ki paralok shibun, ngan wer lang ïa ki baroh. Oh, kane ka dei ka shnong aïu kane? Kane ka dei ka shnong Khatsanmer. Kaei? Khatsanmer. Khatsanmer. Shnong Khatsanmer dei. Ka mut na Khatsanmer, ka mut phi phin ïa wan lang bad ki paralok jong phi dei. Te ha katu ka sngi kin pyni ïa kane 30 tarik August hapoh Byrnihat bad hapoh Bijou Cinema. Te kiba dei na Shillong ki la wan beit sha Bijou Cinema. Te phi pat de phi dei na Byrnihat kum phi phin phi la kloi dei ban leit beit hangne ha. Hai, hai. Ha Byrnihat dei. Te to khublei shibun ka jingïakren jong phi. Oh, ïa phi. Ki ai mai hapoh HM. HM ai re sa hadien 6, 7 snem trai kin pynlait. Da la rim ka film hai. Hato te dei dang ki film barim barim ki pynlait. Ithuh sih. Ithuh lah ïa. Nga ruh mut ithuh. Sa ai lang ni sih ha ïing, wan peit, wan peit na shu duh duh. Wan lait ïa stiap la shi sngi ne ne na sngi Sunday ruh. Wan peit khnang kan. Hap wan kyrshan. Kita ka son peit ta. Wan khnang ma. La stiap la sdang. Ni ha, kaei kane ka shnong? Khatsanmer. Khatsanmer Byrnihat. Khatsanmer Byrnihat. Te ngi don hangne namar balei ba peit ngi dang shu wan tah ïa kane ka poster jong ka film Lyngkar ba ngin sa pyni noh hangpoh hangne ha Byrnihat hi ha ka 30 tarik jong u August 2024. Ka por kan dei 2 baje, 2 baje bad 5 baje. Ka sdang naduh Shatding kan kut duh Snyngkong. Te nga kwah ban kylli ïa phi khyndiat mo. Te na pdeng kine ki actor mo, ïa no phi ithuh? Nga ithuh ïa Arman, Paheh, bad ni John. John, bad u John, ha? Nangta? Tang kito. Tang kito. Hooid, te phi ithuh haei ïa ki? Ha? Nga ithuh hapoh film hi. Hapoh film. Long phi shait peit YouTube ne, phi ithuh peit ha film cinema ne kumno na? Nga ïohi hapoh YouTube. Hooid, te phi kwah ne em ban kynduh ïa ki markhmat? Nga kwah. Ha, phi kwah, te kine em ki ong ba kin sa wan shane sha Byrnihat. Te phi phin leh kumno trai, long na ka liang jong phi, phi kwah ne em ban leit peit sa sha cinema? Nga kwah. Namar ba ha cinema phi ka heh bha em cinema, phi la leit peit em cinema? La leit peit. Phi la leit peit, te ka heh bha, hynrei ha YouTube te barit, hynrei cinema ba heh te. Ha katu ka sngi ngi mut ban wan ïalam ïa kine. Te phi phin wan marwei ne kumno ne? Wan bad paralok, ïa wan bad paralok, phi ïa bun. Te to, te ngin sa kynduh beit ha kane ka sngi mo. To. To, khublei shibun. Phi kyrteng aïu? Kyrteng i Bah Shailin Khongjoh. Khongjoh, to. Phi dei na ei? Nga dei na ne hi na shnong Khatsanmer. Khatsanmer. To, khublei shibun ïa phi mo. To. Phi ba ngi sngewtynnat ban don hangne bad phi. Bad ka dei ka kyrteng aïu ne ka shnong? Umdoh Khatpharmer. Hooid, te phi kyrteng kumno? Nga kyrteng Pyntngenlang. Hooid, Pyntngenlang. Te mynta ngan kylli jingkylli khyndiat ïa phi mo. Te peit, na pdeng kine ki actor, ïa no phi ithuh? Ine ruh ithuh, ine ruh ithuh, ine ruh ithuh. Te mano kito? Ine itu i Puliaw, te ine pat tip kyrteng re ba la ïohi hi ka film te. Bun hi film la ïohi. Hooid, te nangta? Ine i Buju Agang ruh ïohi. Hooid, hooid, mano ito? Anthony. No, Anthony Khriam. Anthony. Te nangta ïa kito kiwei phi la ithuh? Ine ruh shi jak film serial mynta. Hooid, Khasi serial. Ka mut phi ithuh bha ïa no ïa Puliaw? Ine phi ithuh bha ïa Puliaw. Te peit mo. Kane ka dei ka film Lyngkar. Ki ong ba kin sa wan pyni hangne hapoh Byrnihat ha ka 30 tarik August 2024. Te phi kwah ne em ban ïakynduh ïa ki markhmat? Kwah eh. Te namar ba kine em ki ong ba kin wan ha sngi U Blei hangne hapoh Byrnihat. Te na ka liang jong phi em, phin leit peit ne em ïa kane ka film? Ha sngi Blei. Ha sngi Blei. Sngi Blei te ym lait re phi bah. Kan ki sngi aïu aïu kaba phi lait phi? Ha ka sngi Saitjaiñ. Ka mut phin leit peit sngi Saitjaiñ. Phin leit marwei ne phin ïalam paralok ne? Bad ki paralok kein. Phin ïalam bad ki paralok. Te to khublei shibun ïa ki jingïakren bad phi. Te kane ka dei ka shnong aïu to? Umdoh Khapyrmer. Ka mut na shnong Umdoh phi la ïarai ban leit bad ki paralok. Hooid. Te khublei shibun mo. Hooid to. Ki ong ba ha ka sngi U Blei kin wan hangne hapoh Byrnihat. Te phi ong phi dei na shnong aïu kumto kane? Na Khatsanmer. Khatsanmer, te phi na ka liang jong phi phin leit marwei ne phin leit bad ki paralok ne? Ni marwei te ym leit re, phi leit bad paralok hi. Ha, katno ngut na liang jong phi tharai? Ni bun bha paralok. Ngan ong ïa baroh. Ha, ka mut baroh shi paralok phi la ïarai ban leit peit kane ka film. Hooid, leit peit beit. Te to ngin sa ïakynduh ha ka sngi U Blei mo. Hooid to. Khublei shibun.